shem la itho yanga Henry nga tip lut baro shapang jampi nga tip haba phiyai bat haba phiying nga tip lut baro shapang jampi wat ya usnuk le jampi laniyo namar lashna ya phi hakadur janga hanga phi im phiki bat phi longde namar phide hi kun ksiu janga nala itho ya phi hashwa bo an panlong ya phi hakpo kmi jampi na jib ya phi habang la thao ya ki e baro bindi ki ba shulung kumto namar baro kisni jampi laniyo hake kitab jong ka jingim nala bo ya ka por bo an khai phi bat ha e phi dim lashna ba ya phi nala bo ya phi hakapo ka kmi jampi bat ngakrashan ya phi hakapor bakha ya phi Henry lan yung thala yanga dakito ki bumshem la itho yanga panban namshem la jangai lani dom yaki Henry na don ka jingit yaki namar ngalong ka jingit pakani ka jingkwa jonga kalong ban ay ka jingit yapi namar pi long ki khon jonga bat manga upa jongpi na ay yapi yaki ki baro balat ban yaki ka ba upa jongpi hakaporthai ulaban ay namar ngalong upa ubajanay baro ki ba phiyo ki wan nagathani jonga namar ngalong unong sa jongpi bat nga pendap ya baro ki jindon kam jongpi namar ya phi daga jingit bom jukut kajing prakhat jonga nagbanta jongpi kalong khambun banya usyep harun jong kaduryo bat nga letman halor jongpi daga jurwai bat ngan om landet naga jingle bahaya phi namar phi long kajing kan siau kaspa ba jonga ngakwa ban penlong ya phi ya kajutang bom jukut nado ka mensip bat kadonon jonga ngakwa ban peni ya phi ya ki bakrao ada phi wan yanga nado ka donut bat ka mensip jong phi pin salap yanga to shenya hanga dengan ayah phi ya ki baro ki jingkwa jong kadonot jong phi namar dena nga kami kani kamon ni ke jingkwa kadonot jong phi ngala ban le khambon ya phi ban ya ki ka ba phila ban mundur namar ngalong unong pentengen badan bor jong phi ngalong ru ukpa ubadan rengkat barphi habaro ke jinge jong phi habak ipai kadonot ngandan rengkat barphi kumba unong aplang rot ura yaki kholang rot hagi kiti jongu kumtaru ngan ra yapi hagawai kasngi ngan nyet lut yaki umat baro ang khmat jong phi bar ngan shimlut yaki jinge barphi kando manhaba pidandon hakaparthai nganalong ukpa jong phi bar ngan it yapi kumba ngan it ya ukhon jonga ujisu namar ha ujisu kapan pau lut ka jingit jonga yapi ulong kajing tukshan jong kapuram jonga uwan man peni bangan long rengkat patpi om persyaya pi bat nga yatho yapi kane bangan om nyu yaki pop jong pi ujisu uyap kanang paniyo ya kajing suk hapten jonga bat jong pi kajing yap jongu kalong kadak lani kakuna ban peni ya kajing it jonga yapi nga ai tilut yau tau ba ije kanang maniyo ya kajing it jong pi habak pipediang ya kajing ai jong ukhon jonga ujisu pipediang yanga bat omdon hakaporthai kabala bat mungkalat no nakata kajing it jonga yapi wanchanga bat nganbu ya kajing khawai kabakarau hakaba kabaneng ru kampat cuyobi ngalong ukpa bat ngan yai long ukpa kajing geli jonga kalong hatu pinlong ki khon jonga nadang yai ab yapi kajing it na ukpa uble